ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Hari Meghanyo Trip Youth Council kelas dang Yakathma Persha ya ujung di Besnil bagi emlang kesalang kimla ban pediang ketau day udrong ke HYC Northwest hakal pundu trik unaitung arajar pausau kali banyak kendu yu Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills ban pani ya ke jingkershan nau ban om Aila ya uni ujung di ban yu orung hapwa ke district. Halor kajing sedang ban sukthit ban rung wei na kijing di Besnil ban ta with the drop ban nagalyang jong ki pait ba nong sisnong jong ka district bat ka jelahi barok wei filasaki ban nagalyang jong ikum kaseng new trap youth council nadu benai jamang jong tau senam arja arkusau ila sedang ya kathma persya ya drop hapo ki benta ki ba phero haki district ki ba phero hapo ke jelam kalian ni nagalyang jong ikum ka seng idap dari jing slukuman lese bat ngi kerman skam ba haban yu iya ki wai pat ki district ki ba phar hapo ke jela ki bun ka jing rung ka jing kerni ha ka ba penon kam yu drop bat ngi nak bat ngi kemen ba ka district ke jongi kadang laj nau ni jing dik Besnil tenre ke ba solusi kelong hadin kite ki penai bat kini ki singi ki beladap no barok hadin ka jing yaj budin ke jongi buat ke jing lap ke jongi hadin ki information ko fer nak ban kalian jongi kum keseng ni lap bagi pai ba no senong iwan ye ban yetho wan ye ban ai ka jing ujor sengi kum kinailam jong keseng ba hapok ka district ke jongi ngim dei ban le kamkai ngim dei ban casting hanrei uni drop jing di Besnil wala sedang ban rum hapok ka district Eastern West ke jongi tinamar kata kalian jongi kum keseng ni klam song klikti i persyang ban budin i persyang ye ban wan bat hadin ngilalap ye kikatu kan ki location bat hadin pengiladap ban hadin pengiladap ban identify ye ki location ki ba paraper hapo ka district haka arpo tarik kepada ke sitamit jong arpo tarik mentau benai naitung arjar usau nagalyang jongi kum kasang hadin ka jinge trelang bat katai kalong ye ngilayo ye ban bat ye wei samla lang ne ka district ki jongi but habang iliyo ya ka ban bat yo te samlang iliyo ru ban keni ya ki ternyan jack bat kunjuru yo drop na ka met ki jongu di kani ka pausai ba uni drop om ditang bu don ki wei bat ki benta ki ba per jongi jela beklian re urung habman le ki district bat ki jela bat ki jaka ki ba per hapo ka jela beklian jongi bat hapo Eastern West nila sakhi lagi jong hikmat te ka ai ka ban nagalyang jongi kum kaseng menta kasingi ni wan ye ka ban pensngau ye ga jing hakmat deputy commissioner jong ka district baka district Eastern West lengba jong u ka de ban sim ka jingket khali khnang ba ne jing di Besnil unung la ban sukli bat ban rum hapo ka district ki jongi nomor kumbalong menta ibabun kisamla jong ka jat reu ngop hau ni jing di Besnil bolong drop penjat ya ka jing im ka jongi kibun kisamla puli kibun ki long paro ki balangop hag na ka jing di Besnil tinamar kata na kalian jongi kum kasen i klam shong klikti bat menta kasni pau ka jing ai khublei ya ka seng ka jongi ka HWC halor ka jing sim kha ka jong ni kum kaseng nagam taban khenra bat budin ya ke jingrung jong drop hapo ke jelabat kerpang ya ke district Eastern West ke jongi ya nagalyang jong DC ulaong lap tha gi kum kaseng ba ngingin ya hikmat bat ladang isiam kono jing nagalyang ke jong lap tha ba ni dai ban pentip se ki bor jong ke district administration kata kadai ke jingmi na ke jing kran bat DC jongi hapo mai ram halor ke jing ke bedai baru drop